Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Seng Khasi Kmie kan Pynïeng hadu Saupo lane Saupuai Tylli ki Mawbynna Lumsohpet Bneng ha ka khandai tarik menta ubenai naiweng arhaja pusan nadu kapor prabaje min step habaya kren makinong tho kubor ha hall ka Seng Khasi College Shillong ha ka jinga donnang uba paya bi sindram u assistant general secretary ka Seng Khasi Kmie uba Dipshan El Nongbri, u Vice President ka Seng Khasi Kmie bat uba Hamar Sing El Khar Hamar, u Cultural Secretary. Kilayat hu bakani ka jing Pynïeng Mawbynna, ka long ka jing Sa jingkan mau, ka jing rakhe shispa arpusan snem ka Seng Khasi. Kabala Seng daki khatn riungut ki samla, ka ban sapenkut, ha ka arpulai trik menta ubanai, ka bade ka sengkut snem. Kilayat hu bakini ki Mawbynna lawanra nakaleng ki tenat Seng Khasi bat ki Seng Raj. Secretary ba Hamar Sing Hamar Cultural Secretary mga Vice President yung Seng Khasi Kmie nga Pnïeng sungbai pi baru ko ki print and electronic media siya gani ka program pen pathay ko warlem halor ki program ki jungi ki bamenta beda wan mantau news nem kuma pite bihila Seng ya Seng Khasi ka arpulai tarik November kat praspa khanai hundai kajing thu ba kajing anut kolong ban penne pensa ya kajing long tenrai kum kajai benriu kalong nadu ka kolsor du kajing niam te ha ka paning kong kajing hak snem kajing stang ning kong ki khan remote ki sama idri ejain beriu kidan ki jinga dei bajan bahabat ke kenhun ngi niam ki pardo persnam ki berge ke niam unitarian bat bermos match kidan ki jinga le ejo le jan ruban penjan bat ki parak pardo persnam ki ba dona ki jinga Christian Methodist YMCA bat kata kam simla orlong wal kam simla orlong ru kini ki ba i ban penne pensa ai laka jinglong kerpang ka jai benriu Khasi ke jungi ki turbe shakmat hoy ki le gandu ya shibon ki jinge ha ka jing lor ki jong ki ka lengkha ka bayar hende kim shim kan randin ban yele persha ya kanong rim balawan sinchar don bor udoli ha ki dak he jong lightly ki em ki wan ha ka dur jong ki merchant nong khai nang taki uwe par UM nak mendaki missionary kemud ki nongelap balai pat UM nak menda ubayang nak mendaki military kemud ki sipai ki swar kahoi kita kilai teli kila trei borba hagani kari kajongi kari be kible nong Seng ka Seng Khasi kim shim lakan randin kisai bluit sda we pudak em banya khun persya ya kita kilai teli ki em kita long da kata movement kebelum kejinga ki persya ban om da ka ban ya pen sram henrei ban sei labut labor kat kum ke jingnang jingtip jisung thu ji sempang ban penne persa ek sempang terai te kumta mentau ni usnem kolong kerpang nomor ni ladap pura sispa ar kausan snem karta nadu bela Seng ya Seng Khasi ni kemen baki long chua jungi kila Seng nomor kat kum ke jing themu ke jing angnot kolong mangi kilong din ni smo kade ke badai ba te kumta nagbanta kajing rakhile kemen pendon burom ki jing dap spar san snem shibon ki program ngilale hak baro sisnem kidon ki program ki paper bangan jerlut khani ka por menta phin kan sim ka por henre ngai skwa bani thu epi ba ka program ka bakrpang tam kalong kajing Pynïeng yaki mauna Mawbynna hakler Lumsohpet Bneng bakentang haka khandai tarik jong naiwing mentau senen hoy ki tanat Seng Khasi Seng Raj nak briu hinyo trep hinyo skum kila senyang hi dak bor lapen biang ke sulong bah ka khandai trik klem da pendon kam ya ki bor machine ki crane kini kitai ki ban kle ban Pynïeng ya ki mau hande da bor met briu nange ba mapiru kum ginong patay kubor pinwan yasa kilang ban peni ba hagani ka pateng ko menta ngilong ki badan bok do kata-kata ban yo iba
Kumba Saupuai tam Tylli ki Mawbynna on Pynïeng hakler Lumsohpet Bneng bakentang bagin pelongru kata keper Mawbynna sakoi pat hakani keri song pedeng perthei keri be ublei tala wiaro so Bneng hoi nganum keren sepang kiwi ki pang hendrai ngai skwa banongi phi kat kum ke jingai tenrai ke jungi ngidan ke jingai dei bajan bat ki mau ngidan ki kerteng baharukom ke bani lejer kidan ki mau teneng ki mau keneng ki mau for nangta ki mau pun ki mau bri ki mau put ki mau niam ki mau sing nangta ki mau khan bat kumta ter ngan yutu ipi kalong ka basmutanat kalong ba lapin sisya kat kum ka jing start jing lap ki ka start science ka juk ka bamenta haba kilale kata ka pita carbon dating ya kata ka jing ti jing klong ka barong ke hakti noy long lale ka excavation na kati naka benta jung Lumsohpet Bneng la shem bangilong kita ki kun benreu hakani ka sti kesla perthei ki banengkong ki wan hiar ki shong sinong ha kati ka benta jung Lumsohpet Bneng kalong ro ka jing sarong ya ka jai benreu ka jungi lawanong begini bangi hakan omtang hakani ka jela ka ba ki jungi ka ribi ki blei hendrei ru aka doba Asia lada ka sha kapor ngar se thu pat se jumut jong kimau te mentanga laban aila lem yei ba hep hamar I cultural secretary ban highlight lem kan tu kami Dep, juru iba kaya, yang besar, So, good evening to all of you watching this program. Thank you to all the media teams that have come today. The reason for our press conference is to let you know that on the 9th of November, that is this coming Sunday, the Seng Khasi Kmie, as part of its 125-year celebration, will be holding a historic event at the sacred summit of Lumsohpet Bneng, in which we will witness the erection of over 40 commemorative monoliths around the sacred sanctorium of Lumsohpet Bneng. This is it's going to be an event which I think is rare in today's world, and under the leadership of our leaders like Dep and the JPK, we have over, as I mentioned, 40 branches of Seng Khasi and Senrai who have already brought their monoliths, and they'll all be erected on the same day. So we hope that you will share this message, because I think alongside the message of Seng Khasi, which is to stand firm on your own foundation, to grow from your own foundation, Lumsohpet Bneng is a very special place. As you know, we believe it is the origin point of Pynïeng, and along with the belief is a deep spirituality that lives on till today. Of our state to be the chief guest. So hatu kasngi un dono governor ulat jong kajela luan ban saki but luan ko kongsan hati kasngi ban nakaliang jong ka Seng Khasi Kmie kala penbaik lunti kendiat ki kendon nakabenta ka jing penbanayar ya barokan ka program kan sedang do ka provinsi mestep amal bangi haban thungi itu ki Mawbynna sa nam ki jongi nadu ka provinsi mestep kandon ke leniam chua hadin kata jing leniam kandon ke jing keren bat min sayo ban sedang no ya ka jing thung ban Pynïeng kini ki Mawbynna sa nam ang te po clear Lumsohpet Bneng ka jing si benda long bet da ki ngidon kini ki circle ki jeli bat ki tnat seng kini ki jeli ki tnat seng ki wan kini ki Mawbynna kadi ke jing si benda jong ki ban Pynïeng ya ki Mawbynna ki jong ki Kumba keren kudon saupo Tylli saupo Tylli but kabangi cerpat ya barkat kinong wan simbenta kalong ba ngin nom sya ban kiu kali sya clear jung lu ko ba jengai ko ba sispa mita rei gadon ka kenca ka ba kamlong badan nang tu kibala banyai kejat ka simpur ya tang 1 minit untuk dah kejat sejero di kini jing penbaik nanti ke jungi
but ngi da terpadu ya borok ki bon simta bakin nong ki badon ko don burom kana mar baka surok sti kelong bakim kan lada kamdon gar kom nya kali ko paka ban pun sti kan don jing dheng kali so kabangi kerpat ya borok kolong ban but undi ki kendon ki baka Seng Khasi kala pun bena bat kendon ki volunteers ki nong yarap kam ki ban penbet kinun ki jakayeng kali hapo kabenta ka badon jong Seng Khasi ke Swadeshi Darshan ka ban yang kini ki yeng ka ba lembaga skim jo Swadeshi Darshan tu harum hang ta kadon ka kanja bolong madan hang tu ngin Pynïeng ki kali hang tu bat borok kino simentai ki habanya ki jat kandet on posisi sha clear tu ulu di nakaliang jong Seng Khasi Kmie ni simbu kini ka benda ka kabu gaweri pi ki perlok ka kilat patai kabor panya don lang bangi hati kesni kajing tung ngomong ong menya ketang duduk prabaji mestep handre ha kapor live je ngi ayo kajing munjur na ulat jong jelah bau nuan hang kete por live je di kadon kendiat ke program andin bulon ulat kuntu kadon kajing pun kuburom yu but kawan simpor ko masiteng kan tae bar hadin kata hadin bagi ladap ya kata bisa nang beteng pada ya jing Pynïeng ki Mawbynna sana di ini kendiat ilong nakaliang ga jumpul bena nakaliang juga Seng Khasi Kmie but ngit ba jongpi ngin la ban penayar ya kali kejing pentip kejungi dasi nakaliang jopi ya pidon kelu kim Mawbynna berkait kumbala keren nakaliang badep kila poinut stay ngira bu lupa ki jaka bantung but kerang makadum sim ke por ngin tung ba jak terus ni kandai trik Namar ba kadon ka jing sir hem mensim bani sim na ka jing rakhe pulan buron ka jing sedap star sang snem te marsun penbanahi bagandon kata ka jing hatung Mawbynna kita nar Seng hi mon lade jeli long ki jeli kita nar Seng kilawan hi ban les mubha ban nos nyang nalaki jong ki bor kat kung ki jing la ka jong ki banora ki mau bro ko gladon mentang tialum lapoi Hagi ni kitiyo belalai bro ki santali ndertali kitiyo kijing penpoi ki Mawbynna kalong besir hemba na community ba kadai trik kumbala batai ba payaru kanong ka ba songkun songblay badru kumbala ong keberan kam kalong bagi nyari kuburon Seng Khasi kadoni kenuhun juk timen kisan but haswa bangin simi kini ka rai ban Pynïeng kini ki Mawbynna sanam hakler Lumsohpet Bneng ngira dek ya kaknong ga bisa lembag sa ki blay long blay ki jungi banyo ya ka jing raji ki jing munjur ki jungi man nakaliang jungi teman kisan kila pendep ya kani ka benta de susu ngwa mni tu pi yang ni ba ka arho trik ku ni punai beladep punai September di ngi lala ban Pynïeng ya Mawbynna sanam jong ka Seng Khasi Kmie ni sedang suan Mawbynna sanam jong ka Seng Khasi Kmie tinggal ada Pynïeng hakatika arputrik bagi benda jong kaniam berkait ngilale hakatika seni haka arputrik jong lu berai beladem kila long ki ba kidak kesin ki papa lomba kalian niam kidi ki bala da banjur ki bala raji ki blay long blay but kumjuru hakatika khnai tarik nomor bangi kadon biang ke jimpeteng ki ting niam ngin le niam menstep ngomong ong ki pravje din mengiladap ya ka sing lumpai pravje praspowa ngistang ya kalian niam kakenun kita mengkisan lu kita benta yang ya kani ka benta ka julong hi ka benta jongi kum ka jai dunrio ikinu ki kam ki bangi mu shaman kan don swahi ka pulsko ko pasngap sublai trai kan rat unong bu unong ta banyo ya ka jing bunjur ki te kani ka benta ka baki temen kisan ka Seng Khasi Kmie in pendep ha to sengiru ni ki jai bendi jungi gidan ki jing di bajan bat ki ma te phini nado basnang ngayui namar ba nado basnang bakinya penkre ban penbiang penbit ikimau ban sei ikimau kadadon da kangu kadem bada kabik sedang ban mi nasional ban wanra uni mau sekler numru kidon da kangu kadem ka duai ki pirat ka keren khana bat daladehi ngasakiru hakapor ba ki poi kini ki mau nalaki jeli kita Seng baperu hangte kim sim lawan subuno bread putuk kumtu hende kidon hi da ka duai da ka pirat bat kaba onlong salan sar kolong kumpulong bapaya
ke kenhun kita men kisan ke jong keseng hak tuk sni kidon ke jing pelik kerpang da kedua ke pirat ba ki jing pen kre borkhoj kalau da ke keren ke khana pen sngo pen snap kai sa ge pan hau blei trai kan ra tu unong bu unong ta Biang ba hajing sya ngila ya weri ki bakin ke jing jrong ke ban don ke kum ke jing betha adon ke kenja SOP ka bangi ai dengan kapal badep ya te kendiat halor kata ke jing kawai pa ke jing keli ke badan kam ladep keliru yang ah ki diksini balale tolong kunne kan hakapor ki pen kre ki mau ngila patha ba ka nak benda ban suk kalek kawan ke kit kaba ngila patha exercise tang ba kat kum kata ka size ke jingjrong ke jinghe ke jingyar ke jong utau mau haba ki ti ki khlong ki yo ki pentip sengi ba ki yong umau jungi udan tang kata put kata pro haba ngiyo sauni pat udan hadu kata te kata kalong kat kum ke jing ai jong kamarian te omdan hi uba ngin yakhenya kata ke jingjrong tam lane ke jing lengkot tam lane ke jing be yang kamdan kata ka jing ya peni rong henry ngan syutu epi ubalade ban Pynïeng jong ka Seng Kmie hak arfotrik umau ubala penkre ulong kumba khat praput tam ubami sabar don khat sanput mau kini mau pa mau persa mau khun bat we udon khat arput nyunshi bat we pat udon khat we put saunshi Latriku nai wing ni juplong ini ki kedorba plun jogi trat seng hakaba ki trat seng ki jeli joga seng kasi ki wan ban don kedorba steu suwa joga seng kusnyam dia kani ni bu hakakan tu turik jong nai wing do ko pos pu ji mestem hang ni po seng kasi high secondary school kadika auditorium hall di lemba jong pi kilat patai kebo kwa pen kerpa pi pen patai lam ya kani ba ngila ai ki jingtip ki nat seng ki jeli ngai ngi simru ya kani ka kabu lemba jong pi ban penberalam ba haka khatsan trik ni khan riu khatsan trik jong nai wing arja ropsan ka pos pu jim stem kan don ka dorbal pelun jong nat seng kasi ba jeli hangi hapo jaya ngej ba kasenyang uben hei uba kaseng kasi kalano long way hakaban pendek besar ki tunrai jong ka cai benrio ot nga nang community ba kani ke jingkili kan wana ka apply tarik unai wing arjar pesan ka bagini rakhi ka sing usjam ba pilak lina umta jing siang ikot ya kani nak benta jong jing Pynïeng yu Mawbynna sanam to komle le ndrei ka jingai ne jong ka khenkur khenkha hakajai benrio ko jungi kadikoi nagi senyang ba kaseng kasi ka no syakajai benrio kani kadikoi nagi nongrem jong kaseng kasi but habede ba khatin ka tliet ka kithok ka taru kaseng kasi kala no senyang chibun haban pene pesa ka khatin ka tliet jong ka khatin kasi but koi we ki banta kasat ka kemen ka tem tarwai ka seo tenrai kania na kan mau ki jingkren jong iba haka jong ka ba organisasi ka jibon roy member iba ini ba najia web study bis jirwa yung bagi sur jong ka sing sur jong ka tangmuri kirio hadu menta menne kadai lemba ka jing pene pusat jong ka sing kasi uni we ni kiru kra jong ka jing berio study bis jirwa kren ni kani ngafai ka pot kren ni ka jing pene pusat ya ka senyang men he jong ka seng kasi but kum ka seng gi jinge hi kindon kum bala kren jinge kindon ha jinge lanti ba spa friends nem anak we ka pos we ka por ni don bok ka gi por gi sing gi bomata gi don gi perlok kum pi kum ni gi la ban pen priang lang ba kren ba hama ya ka e ka bangi don ban peni ka pothei ma ka e ka ba ni penek pensa ka de ka nak banta ka ri ba ka men ri hi lang baro jongi lang hi baro but ka e ka bangi la ban ai ka pothei kalong ka bodon kam hadu kata